India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Uwei u samla uba dang don 19 snem ka rta u la pynïap ïa la ka kmie bad u para jong ka da u tyrnem. Une u samla u la shah kem noh ha ka la sngi U Blei. Ba ïa une u samla uba la shah tip kyrteng kum u Arpit Arnam na Ranchi, u la shah kynnoh ba u la pynïap ïa ka paralok jong u kaba dang don 17 snem ka rta bad u para jong ka ba dang don 14 snem ka rta da u tyrnem ha ka 18 tarik u Jylliew. Kane ka la jia ha ka step phyrngap jong ka 18 tarik u Jylliew ha ïing sah jong ki kaba don ha Ojha Market jong ka thaiñ Pandra. Ba une uba shah kynnoh u la dung ruh lai wait ïa ka kmie jong katei ka samla lut. Haba la kdiah noh ïa ka wait u la shim ïa u tyrnem ban pom ïa kitei ki shipara. Ka kmie ka dang don hapdeng ka jingshah sumar ba kitei ki arngut ki la ïap ha shen. Ki pulit ha ka jingpyllait khubor ki la ong ba u Arpit u la leit sha ïing jong katei ka samla lut ha ka por 3 shiteng mynstep. Ka kmie jong u ka la khie bad la lap ïa ki katba ki dang leh ïa ki kam jaboh. Haba ïohi ïa kane ka kmie jong u ka la sdang ban shoh ïa u Arpit, hadien kane u la dung ïa ka kmie da ka tari. Haba ka tari ka la kdiah noh u la shim da u tyrnem uba don halor ka kor thah bad tangon na ka khlieh jong ki, ong shuh shuh ka kyrwoh. Haba u para jong katei ka samla lut u la ïohsngew ka jinglynñiar u la leit ban peit bad une ruh u la shah tangon da u tyrnem. Ba kane ka samla lut ruh ka la pyrshang ban khang ïa u, hynrei u la tangon ïa ka ruh da u tyrnem na ka khlieh. Ïa une uba la shah kynnoh u la pyrshang ban phet sha kiba bun ki jaka, hynrei u la leit phai biang sha Ranchi bad shah kem noh ha ki pulit jong ka thaiñ.